Mentakas ni nakaliang ka Wirmuin Foundation nilayo biang banlay sa Chisen ban isolem ya ikong Sildaris Paryong bat i samla iban Kerlin Marweng kiblathe pang hapo Civil Hospital Shillong masin yo iyangi ki jauman bat paru ban bu jinduai yangi ngiru klem jing artatin ngibu jinduai yaki shuaban mi ki khon jong ikong Sildaris Paryong ki phone yela ka kme bat kila yam teng bat khot yela ka kme bahkan wano sheying kino kiba kwa ban yarab kila ban phone hau new number pra lai nyau sau iwei pra not khandai nabanta isamla iban Kerlin Marweng bedan arpos nim karta bat phila ban phone hau new number khandai lai nreu sau san not nreu nabanta ikong Sildaris Paryong kumban chupentip bala don katu kat ni kipaj ba nari khasi jongi kibalawan ban pej yakini kinong pang kum ka jing pensisha bangila yo ban isolem nidon kani ke video ban pen i yapi kublai bat utrai un kerku kordo yapi baro kum shibenta ban lai ei mo habirei bat ikong Sildaris Paryong bat kum ju iban Kerlin Marweng ngi nakaseng ngi lakit kia ban lum katu ni ka pisa bat mentang ngi la pen krek ni atlik kin balop ban ai shaki ndai ka kung san hi ngi skau ba kadai ka jingduai na ki pai ba karikasi ba nyo no ya ka met ka phat ka bokoi ba kia kum hani klimat ngas ngau ba ka pisa kam shondor ai bat ka jingpang jong i namar ba ila pangjur Drake ay ka ba ngina ka seng ngisngaw ka long bay bang ay ni envelope ay kini envelope harangkat ka jing duai ka jing kurdo pa adin bala yo ini jing ay berit jongina ka seng mo lang ba jing rap jing pajba ka long ka jing kurku yaki bat ba ublay un tha shibon ka jing rap yaki mo banani shakmat kin yo na ya ka bormet borphat ko bakya mar ngitip hoy ka jing pang ka ba andre hakmat jong try kan rat kemdon kai ka ba la ban khang ban ile prasha ya ka ka ba umon ban le mo ada umon shisha ban kot pin khia kamdon jing ru mar udai uba kraw tam uba klidu par stat tam uba chempang tam mo bat ya ka ba utmu hak shik mat kala ban long perkut video ngai ko blai ru ma ya kitu pai ba baro blai rap ini ho nyimpat don ka Google Pay na tadaw ngi yo jing rap berit ba mo namar kanir tak dai tang jil jang jongi kidon ki ba ong yangi ba mo bangi shna pisa bangi le kumta kumni renge thuok yapi bangi lingi wan do pun sla ni wan ai rap nang ini kong ka jing bi kedang rit manta nampak nang bale Google Pay ki ba ai ru tang ba e ki ba shania rengangej ba pinashania ni syakman hoj aka jing penya aka komle mo ting tin thele ke banga yu ngado na bahan mate ta jing persang watang ban rig video rom pada nang baha ban ting ban bo jing kleru ngampat nang ma ban panjarap ik paj baru bakin I donation mo syaka seng ngampat da yu than mo nomor ngampat cempang nomor dang le dang arbanai le banai tang siapa si banai dang le sorry ta si banai ngampat yu dei lengba jong pi pat paj ba berap ya yangi mo lengba ka yu mo lengba ka jing ai steam ka jing ai buj ai bor jong pi bang nang la ban le khamba baka steng jongi ka nang la ban le khamba ka janai tam mo ho nga kubur de mo ba ting mo ka jing imbrio mo ngi ngakwa ban le ba tam rei idon ni tu ni pentai ba ngi duna mo rei soba paj ba soba pi ki nosish nong jong kari kasi lada pi i yang bang aduna soba ban ajimut bej ha komen mo kanang bangla ban sotu ban le ik bai nga i shibon ki jing ajimut habere pat kanika ayu kar komle jong ama kom ring video teng kanek tin palat teng mo bonia teng mo ngakren ki kentin ga yu rei nga pediang sobai ki jing ajimut jong pi mar ngakwa ban long bri ubajai tam ngakwa ban long bri bobha uba la ban yo ka chichane aka than ba kari kasi jongi bar ko wei te khoblai shibon ke jirap chopi ne de tang ching ai barit jongi ngangej ba ikong mo inum soi ai katan namar ba ngaso ba de tang ka jin wai ka tam khoblai shibon ya pi bara khoblai